Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antonio. Mentang idon hatura abang Iwan hangne kroi langbat kini ki baru chief minister bakalok jong chief minister Iwan Sendran mengi hangne ka accounting center hapo ka DC office de hangne por ngkwa ban pentip ba ka madam Metap Chandi Sangma kalalong kabade ka candidate na po ka NPP kalalong ka job bat kalayo adu khanar hajar ngrius pa nyo popra ki vote bat ka margin joka ka de 100,000 san spa te galong ke ka jing sokmen yangi ka party bangile poi hagni ka thong ba ka jing tracy tom kala seiso na kaliang ka party jongi bat ni so ban ai khuble ya ki nong chong snong jong ka gambegri bar khoi ya ka jikershan ka jongki bat kumju ba kidon ka jinge ha ka jingelam jong kodrat sangma chief minister jongi ba onwanra ya ka development ha ka than jong ka than garo ba khamtam e hapo ka gambegri nginge ba haki singi ki banwan nginang yo i khambun shu ya ka roi ka par ha ka state jongi bat kumju haki than nong ka nong jongi flexible Hi. Make your hands up to accepting to my videos. You have to internet will not be there. In government. Ini berkatuk pertama dasar.